Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Kinongde jan hakasi market modpran hakasi taregunai tung arja arpun riu kila IT daka dorkas jau menteri rangba kejelau Konrad Kiesangma daka bekerpat baka sorkar jelakan shimno mardor ya kisin jam ban kentiu ya khasi market ha modpran shaka yo paj ba ka basngan ka bakot ka bakhya bat ka badon ya ki jingtai ki bakat kum ki jingdon kam menta Hakador khas kila ongru bammen shwa kila dijing de hamot pran jaya parking lot Henry menta la penken rea shipor sapa sentiu riboy parking lot kabaki ong kabakalawan ra shipon kijing e ha ka jing kamai kila ong baka jing long jing man jong kayo badang shna menta hamot pran ka long kabakapnya kabaduna ki bayat bayang bat omdon kilenti rung batban mi ki babyang Kajing sma ka babu jing ma ya ka kot ka khia bat ben rap ru balada jia ka no ka jing jia karki kum ka ding uju mai ne kiwe kan bu jing ma ya ki spangot ki bre ki badan hapo ka yo namar bam byang ka lenti kinong de jan ki labu samtali ki jing kerpat hakamat ka sarkar jela kata ka jing sna ya artli ki lenti bandrong bat ban mi ki bahe Kajing penbiang ya ki emergency exit hapo ka yo, kajing pendat ya ki ventilation system, kajing thau ya ki saudong saukun ka bakuot, bat ban kentiu ya ka khasi market kum ka model market. Kilapan pau kajing kerman bahapo kajing elam jong menteri rangba ke sorkar jelakan shimkhia ya kani kajing kerpat bat ban pen urlong ya kini kajing tay ki badon kam na ka benta kajing singan jong inong de bat ki pat ba ki bawan saka yo man la kasngi. Dia kajing ikendu bisa si amadasi. Misngo hi badon kata kajing kerman. Namar ba ka ay ka ba ikren mai ha ka ba yade hi ka to kajing yele ikren ba isa CEO ya ka entrance ka emergency exit ki ventilation idu kam long hidukan barokhat ila ya thulot ki ay baro ha isa CM bat mila ra ro dekat ka memorandum jangi hai mila submit hai te ka ay ka detail barok la long hak to ka kadan hak to memorandum hi dekat kum ka ay ka bangi syam ya kran ba CEO kum tahi ya kran ba isa CM di anda habang ila ikran ba di isu ong tang ko ka kentian yang iba nakalyang kejong in hapan ya kran ba impat la ban kulari ka pamenta ban pendap no ne bakan long no ne bakan biang no di ong insa shim ka jingkit kli badan kam di khat lang kita ki beri pet jong smart city nang tanah kalang ba office yung iru hap hiban ya trailang bat ka ringka smart city tatang kumtahi kejing ikran ba ikan Jasa kumba kat nu pore saya kan pendap ya ketika jaka bala temu ban habis ya. Kajing pendap ting lada ka ngimnang syuban batay na marba. Karukamlong hapo te kadang simpor ba ha? Kadang simpor namar kita ki dukan kini kita bikin pihak ingir kin dan temo kadang sulong hall be kuntu di kabangipan ni kata ka emergency exit kabanlong na kabamlong ngimtip ya kata nilawan ya thu sa CM kumtati lara kidon kita kijing penkela ha ka entrance kani kata tiyo kan dak kham simpor hitindia ya kijing ya kren bagi dukan ting la ikran na du kasini kong magidan prap ndu tuli dukan ti kat kum kijing ya kren ngila ya kren syai bah pat ka office jong municipal bai ki size jong kidukan ru kin ai kum bangi julong menswa mengisyong apo khasi market parking jayaw hi kabarem na market kum kabangi syong mentasya taiti idei bet bangi sulit temporary ngihon ya kata ka jing syong jongi kidi dukan gi baret te plaso thu kadukan jan kam de kadukan di ki maret ki syunggam ki met ki kwai mo ki biri secret ti kadukan jan te ngatharai ka office kan tip kham bahaya kata ban ya kata ka size ka bayadai bat ni te tang ka office ka balaban batay kata ka size ngiti ngimtip ngisu syania ba ka office ya ka ka bakale maka tingin siapa kanya kata bahagian kalong kuno Kumba kat nu ngali pete piadan ba kita beti hok banyo pete dukan hantai. rapun riu baro Pak ya sarkar bakan benisna ta kalenti ka bandrong ka ban kelut kumba kalong menta ta karet balat ti kata kham kelut kemet kinong the kinong wan euro kan kham sok iki te maka pikat kong kor kam sna menta ta kam padilong ik ken kar kam rong kor kam mi na biret balat tidak aku belai tu ya advisor jengi pa wan senran lang bat ni ba rangsan somat bala persanya ngi bala dan hasnda jengi de jeng ai buat jeng i ngi ya la banyak poi situ ani banyak kundu ACM kadang la postan jaya ikin kadang long hamin hapdeng jong ayo kibre wan yo kadang sok bandrong sathe parking menta tingi asu syong temporary kan taman selong bersli syong taman chu
yo bu ki jan ki ne bri man ka yo tak la hiaris tu sarum man ngila kan ria spang nawai na jing kieng mat pran tu khrum na khrum tang la poi sa tu te kala long thodi ken yangi na su kan ria tin lawan bang sini sa barem te kham long hi ga yo ikir ha kungi na ka kermen hi baka kinong thiet tu kin kham sok kham long ha jan hi ken bakin dawan yo Namar ka katkum ka bangi ya lingba menta ka kenti nei kadai ka jingjinga jong ka lenti ya pat ka me hap lenti syu ka ten re ka di ka thiet ka dan bet mo kat hayo ka yo ka balak kentang ti ka dan bet hi hot ngem ong ba ngem shong sha thi ngem dan e ngem di e ngem dei bangin ngem kran ya kata ngidi hi tang ba bangi compare bat ka ba jing di ka bangi di stay support mot pran te ka pher bak labak ke te hapor bangirang syong man syah hang thi te nadu nyo beji mestap ro ngila long te ngila wan syong dukan te hadu pra beji men mi ro gidang la ban syong dukan hang to te henry ha ka bayadai pa dia besani stan boy te ka dukan ka por bangi pli ro hap pri hadu ki khat wai beji kish posteng khat wai beji ki khat ar beji ro gidang pli dukan te ka por khang ru ka dei no san ru beji ngila ya khang ru beji nomor kim don chu bi bawan te itu ipor wan customer ide tang ipor man singi jan mit chipang te kata hi ken kelong ka jingdu nong ini te ka e ka bangi kwa e ka sarkar bakan dia khamba ka dei hakata ka jing yo nong jongi ladangi ka sarkar hi ke isin e yangi bakan pendap ma wud ka te ka building shatei ling bagi ni jing rengkat gini jing dawa gi jongi te ngiyo kanya kata ka jing pendap ya ka yeng kesem ka dia ka thiet lada ka biang te ngiruk ngiyo kan ban pendap ya ka yeng kesem kat kum ka jing don kam ka jok menta mo te tang kita hin rei ka jing e pher ka bang dia sha khasi market parking jayau mat pran bat ka jing e pher jong ka di ka stand boy ka di tang ka jing jangai bat ka bam ya hap ya ka lentia Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya